ki para bangai baro kapas dange angi penpau kajing ngongu yo blai ubala don rangkat lembat ngi ubala penla angi kumni bani don lang hakayeng ka bagentang ka jong u ya ka ban syakri lang ya ka kerteng jong u ipreng subharu ya baro ki para bangai na ka balang presbyterian jong ya halum syam ki weipat ki para bangai na ki weipat ki balang ki bajunan kat lembat ngi kajing syakri jong yo blai ngin betangi ka kajing syakriah ka janmet ka bangi sok lang ka jing ruai ka ba saus pa sau pulai bat saus pa lai puar saus pa sau pulai bat saus pa lai puar to yalam yang i ko kenran kat bangi dang yai syapran hakilen ti e bat kelain ki bangi akan dulang ki ele ka do bat mensem mentai la shibit shun ki jing pensoi jong ka perthai ki pendap da jing bamhon saus pa sau pulai bat saus pa lai puar Kenran kat pangitang ya japrang hakilenti hebat kelan kipangiya kendulang Iya leka dopan mensim enta itla shibetshun dijeng penshoy jongka Dipendam da jing bom hon kum nun yati bajel hiu ikai try dengan skau Hakim King an pelung jongki gan shem ka jing leman angan komit syaki Kibaton sha shiliang wa aingan patka tika jongge haki umku trai bapa Aswa bangin duai ngin pule kato kan ki jing sisya naga ketien ka jong ublai kata ka bangin aban syam naga kitab Genesis kal nong ka barbu pra ka dekot ka bakhatsan bar kumjuru naga sam jong sim David ka number ka bar pulai bar ka dekot ka baningkong ki ketien ki ba ong kum ni bat hakmi manga ngadon lemban me bat ngan ribha ya me hangno ru kat sabambele bat ngan yalam biang yame syaka negeri nabangan om ino yame tat enda ngala pendep ya ka bangala ong hame trai ulong aplang brod jonga ngan om kerdu ublain kertu in pendep makijing duai
Belayuk pa jong i bah benang isngongu ya me ko kendan namar kijing isnai kijing karku kijing tonon kat kijong me lambat ni kumni ko trying la jam akas ngi ublay ka balai jong ka snem ka bathamai kas ngi ka ba khat pra jong ka snem ka bathamai kum ki khon ki jong meng yam la khlem la pen pau ka jing sngongu ya me namar mla donon khat me la lam yang ko trying leng ba ka snem ka barim bat mengiai kamro ko try ba menlong ujo ublay uban yalam uban tonon kat membat ngileng bang snem ka batmai yai ngo ko try ba mem sem na ino ila ka jong ka balang ka jong me twice ne ko try ker phang na ka benta ki nong shrai na ka benta jong ikit khot komti balang bangino yo ka jing ich ram ban shakri ban pendap iki kamram ki munashania ka jing im ka jong i twice ker pang ko try na ka benta ki parabangaj baro hapo kiram paying kristan hapo ka balang Bakin mati ka jing lai isnei ka jing kar kui ka jing tap kar hai ka jong me. Bat bakin ang laro ko try ya ka ban shakri ban penan burom ya ka kerteng ka jong me. Bat kum diro ko try setang shipang por u shakri jong me uni oban sam ya ka ten ka jong me. Ki jing pen krek ki long ku jing breu ki jing pen jan hai ki long ki jong me ya rap ko try. Nadu bas dang hadu ba khot jong ka jing shakri ka jong i. Ba min sem jong me try uni lai lui bakan long ka jing kar ku na ka benta jong au ba yang ha ka ka jaka bat nakam ta jungilang baro ka bios ngo ya ka thien ka jong me kor kuwe ka por blang sa baro jong ka jing im jongi ya ke nengi udami pan teng batyang tam rai jong yu ji Kristus Kristus amen menta ku mning yu ngo ki kam jong ka balang Ki jing ben bana ka jasengan thai kan long tang suai kan ni jaseng pat inong kran ilong ikong ai hun lang wan swen ha ga jaseng hindi service ha pen trom kra a shibet ha ga por sau buji inong kran ilong i Mrs. Mary Darlene Pathau ki jaseng dong ha por sau siteng ha ga dong lum siam mingi ka jaseng along ying ji master Joshua E Maulong inong kran ilong master ar pongro ha ka jaseng dong pedeng ka jaseng along ying di Mrs. Mimi Darlene Kharkongor inong kran ilong temen masan HW Tham ha ka dong lom si ap semni ka jaseng along ying di Mrs. Kronli Wanyang pat inong kran ilong temen masan JR Saukumi habai dai ba ka ni ka jaseng nakaliang jong ka jaseng dong kala pen bet ya kawai ka bos bat kani ka bos kan mi sau buji nang tai na shan mari ban leit sakani ka jaseng ha ka jaseng jong ka Senior Christian Endeavor Society la shibet ha ka pon rifsteng inong kren ilong master ke pongro ha ka miet balang kata ka arpuai taring ka jaseng kalong ha ka pon rifsteng inyo sngo ya ka subject ka baong kapop ka khang ya ka babha bala pensyong nong rem na ka kitab jong Jeremiah kalau nong ka san ga khat ka arsan bala penkha na ka thim ka pom ibani sementaban pulis dang bat dwai ilong i miss Diamond Mika 1 pat inong kren ya ka subject ilong master Wilbester walang ka Bible study jong ka balang kan long ha ka sngi tho dieng hangni hayang mani kumba julang ha kapor nyobuji hakani ka sisa jan kata arpsal tarik bat arpsan tarik jong ni January ka badai ka si trai nginam don jaseng hangni hayeng mani namar bakan don ka jaseng pat ba jong ka pentrom kra district ha ka balang Presbyterian Golfling ka program langkot kalong kumni hakasi sajan kita karp sautarik ka jaseng patba kanlong hakapor san baji inong kren hakan jaseng inlong teman basan LA takar haka arp santarik ka sing try
kapor prabaji kan don ka sacrament ka jing khawai trai kapor shipho shiteng menstem ka jaseng pat ba inong kren ilong irabren don sing el nong lai kapor shibji steng inong kren ilong irabren pipi kurba bat ka jaseng ka khaddu kapon riwaji ka jaseng pat ba Kandon ka subject jong ka district, ka subject ka ongkum ni. Kordit, hakita ki basyong halor kata ka kendo. Namar kita ki waipat ki jing sawa, ka turoy jong kilay angel, ki ban sapen sawa. La pensyong nong rim, na ka kitab jing penpaw, ka lanong ka bapra ka dakot ka bakat lai. But inong kren ya ka ni ka subject, ilong irabren pi nyota. Ki delegates ki banlek syakani ka dorbar perkhat kam jongka penthong kra district bat kumju syaka jaseng ka banlong ka arfusa bat arsantarik kilong kumni baro ki pastor ki teman basan ki dekhot komiti balang nangta Master Paul Nongsi, Master J.A. Moksha, Master Will Bester Walang, Master Bidlut Nongsteng, Master Jonathan Thaba, Master Crownadon, Master Nangsan Borlang Siem, Master Spenik Marweng, Master Stamford Sanglin, Master Marcos Mani, Master Nobelman Wanyang, Master Pendap Lang Suting, Master Kristar Kharkongor, Master Nangsan Kibor Khongla, Master Lamte Minat Unwan Walang, Master GRL Marshallong, Master Shankupar Wajri, Master Wailat Bor Lalu, but Master GR Martong. Tagilong ki delegates. Haga jaseng jongka Junior Christian Endeavor Society haka arfsan tarik haka por news teng mestem halang kerding inong kren ilong Mrs. W Yau Pnyau but hangni hiyang mani inong kren ilong Master Meba Lari Kansai Karunai ini pat kalongka jingkar pat jongka Senior Christian Endeavor Society ka Senior Christian Endeavor Society kala penbet ban penlong ya ka jing penkhuy ya ulum jing tep jong ka balang ha ka arphun reu tarik jong uni bunai January jong ka ni ka snem arja arpun reu ha ka por khandai beji men stem ka badai ka singimonde kumta ha ka badai ka ne na kaliang jong ka jaseng samla ka karpat ya ki para samla ban ki para bangai kat ki balan apin sngo ha banya sno ktilang ha ka ni ka jing penkhuy ya uni ulum jing tem ki tiar ke ba pinwan ra kalong sobha manwan ra yo mo khiu ban ya ki wan kata kalong ka jengkar pa na kalyang jongka Senior Christian Endeavor Society kanipat kalong ka jingpen bana na kalyang jong ka John Calvin Presbyterian LP School Langkarding Mingi ka John Calvin Presbyterian LP School Langkarding Mingi kala pli ya ka music class ka mamut ka keyboard na kabanta ki khana school jong ka ka school pat kumju ki khana jong ka balang ki bakwa banang tem ha ka bai de bat kani ka fees kanlong aspa sanpho hadu laispa tengka sipanai bat kitu ki bakwa ban lek hakani ka music class ki sobha bane kendu ya imes yaiman bahajarwa lani yai master khrau kupar pongrum khnang baphinyo ya ki jingtem ki babnya ki jing aingu ki bangilalum haka sautarik jomnai January jongni snam bilang kumni na ki envelope seki bor balang bahalor saufusan hajar sauspa arputengka envelope font yemani live khanda hajar news pa praputengka envelope
tu barin lingdo in sngau bhaban penkan tang yakini ki jing ayo. Uba jungi bahableng. Yayu yami kena nama beli. Jingi lamat di penya jumi. Bila pernah atrai kena jingi benyawan lang ke jing kui pi tang ke jumi. An sekui yami banyiro ban pendan burom ke ting im bagudan bor ke jumi. Kena dengan di kepor niwan ru ai jing aingu. Kami atrai kena berkerku kerhai ke jing ke jungi. Jarab yang ia try kena bengin sutu kamtam, bengin ai lagi jong idonut bengin sim kejungi semi, pan IT try kena di kot me kejungi paro semi. Kena kena kepol itu ai ru nak betau sekri kejungi, untuk sami kubor ting jungi, kena kepol. Kena pen kubor kerpangi kena bagi ai paro keba
Ila pen kre, hoi ki jing pen kre ki long bru te ki jing penjanai kan long nami kan ra. Hai bor kan ra yang iru bangin su thu ya tin ki jami. Telam du mun si mu jami hi kan ra. Ye borok bangin si yu su kan long atrai kan ra. Te ki jing kerku. Yang i wei borok bi dan langan ka por. Su atrai kan ra jing kot kerpa jangan di ka por. Ma pi jing ta jing pelat ki sem pi jing iru. Hai kerteng ki jing atrai mana penim jing Jesus Christ. Mentabat ala kata amin. Nilai apa ya kuwi perbentang kata kalong bangyo ban snap bat sa skor ya ke jing sha na gaktin ka jong blai so bangyo ban snap ya gaktin ka jong blai ya ku bo na gaktin ka jong blai nyo ban so lang ka jing rumai ka pasan spa kan dai puwei san spa kan dai puwei to wan men sim ba khoj hanga rung hapo ka do nuot jonga to pen khoj par ki pop jonga song sa hapo jonga amen simba khoj jing kular to ya slah hapo jonga to pen shaj bor yang abaswai ngan yang ngan yai bat me san spa kan dai puwei Tuhan mensimbaku tanga Runghapoka dono jonga Tuhan kuit par kipom jonga Jongsa Amen simbaku jengku lan tu yasel lahapo jonga tu penshine por yang abaswai ngan yang ngan yan dan me i pastor bat kita men besan ki balong kinong syarai jong ka balang ki dekot jong ka komiti balang ki para bangit baro sa season 4 ai ku blaya pi baro ha ka kerteng ka bat syang tam ka jong utrai jong yu Jesus Christ ngapen pau ka jing ngongu ya ka program komiti jong ka balang ka balai bentab yang yanga bangan yo ya ka ban kren ya ka kubor na ka tien ka jong blai kham tam ya ngapen pau ka jing ngongu yo blai ubal don rangkat lembat nga bangal ban yang kum ni ban kren ni ka jing sha na ka tien ka jong blai para bangai kane ka long ka sngiu blai ka balai jong ka ni ka snem ban ngidang jam ha ka sngi ka bakhat pra jong ka ni ka snem ka bathamai hagi jing duai jong ni la ka long ben step ni met ai nga sem ngim juklet banong ablay ngi sngongu yang ya namar medon rengkat bat ngi melam yang ilang bakas nem ke parim ngi kerpat ru ya me ablay ba men yalam yang i ba men don rengkat bat ngi ilang bakas nem ke batmai atrai kata kadika regular prayer ka jongi hakini ki kandiat tayo bat ka kupuhan ka bangan keren hakani ka janmit kalong Syapang kat jing don rengkat ublay jongi bat ngi man kapor. Kajing don rengkat ublay bat ngi man kapor. Bat ngalapan song nong rim naga tien ke jong ublay.
naga gospel ke jong Matius kelenong ke ba arbu pra kada khot ke ba arpo ngan sim tang ya kini kentien ke ba ong kum ni hakmi ngalong rengkat bat pi halagasngi hakakin pareng ki ong behold I am with you always haba ong always nga trying su thu ngamna ban ong man kasngi kam dei man kapor man ka khlip mat habang ring mensim habang wi penhiar mensim ublai don rengkat ban ni ngasui ban kan mau ka tujing wai the goodness of God kajing bha ka jong blai kabai nong ruai irwai kum ni habang penhiar mensim habang ring mensim ngan yaro ya kajing bha jong me ablai is ngau thu bang hidon ublai jong ni uba sumar yangi uba don rengkat bat ngi man kasngi man kapor man ka klimat habang ring mensim bat habang pelihar mensim ngan bu hagilai teli kimat kamat ke banengkong ka jing im ubriu ka long tang ke jing e bat ke jing ele sudah kamat ke baar ka jing don rengkat ublei bat ngi hagi por barok ka jing don rengkat ublei bat ngi hagi por barok kabalai haba ublei udon rengkat bat ngi om don bala ban job yangi haba ublei udon rengkat bat ngi don bala ban job yangi perbengai kajing imu beriu kalong sisa tang kijing bat kijing ele sudah nganget barok ngin yang menjur lang ya kan ya kamper ngirit nengi krau kamper ngiduk nengi riuspa kamper ngitlot nengi klain barok ngimat halaki jong kijing bat kijing ele ha kajing im jongi matrai barok ngimat laki jong kijing ele ha kajing im jongi lese habang awan ra ya kan ka kubor lese pla banong ka ka daw ka penlong yo nong kren bon kren ya ka jing don kat ka jong blai ka daw ka long bau blai ula don kat lembat ngah pat ngalong kum ni kum bangalong lese pemia manjur lang ma pi baro bau blai don kat bat ngi long kum ni kum bangilong dei na mar ka jing don kat ka jong u Ikonisar hakalenti kabakiyai nagari Egypt syari kanan. Ia kenduk tang kijing sudah. Don kapor kabaki kim don umbandi. Don kapor kim don bam ban pen kedang. Don kapor kia kenduk yaki serngeu ka jingyap. Hakmat ka don ka duriau basau. Katu kat nepot sadien don kisipai usim paro kajingyap kane hasnda kat hadu bagi ong haka kitab Exodus kelenong ka bakhat saw ka dukhat bashpo khat we ki ong kumne temen ba uparo ulanang jan ki kun Israel kila khmit ya lagi khmat hakmit te ki Egypt kia be nadin jongki bat kila khau chikade bat ki khoniser kila yalen nyar hau turai kila ya ongru hau Moses namar bom don ka jingtep hari Egypt bamelam no yangi banyap hakane ka riklau balai mamele kumne bat ngi banyalam no yangi na ka ri Egypt prawangai pisngau thu hapdeng ka jing serkai jong ka jing septing ka jingyap ki khonisel ki thnum yu Moses namar ka jing jenjar ha ka jing yai lenti jongki hari klau usim David ha ka jing yai lenti jong u kumu kon sam kumu khana samla kumu sim
Ulah di ban mat si bon ki jing ha ka jing im jong u. Ha ka por ba udang long sam la lung ba. Ulah hapan perri syariat syaram. Klembam klem di. Na us im sol. Rengkat ki sipai ki baklain jong us im sol kahima Israel. No sendai bapliu samlau badang lung. Rengkat ki jing jauh mat. Mdei tangkata. Andau lalong us im jong kahima Israel. Ukun ba ije jong u Absalom. Ukun uba babriu. Ubadon hasnda bor-bor berukpa hajing kang banyarap kam ya ukpa ha kasensyar ka kadar. Utau kun ulayang yelek persyak rengkat katu kan ningut kisipai ban peniap ya ukpa. Bapli ha ka jinglong rangba jinglong teman ulah di ban perri na ukun jong u Absalom. Ule de banri haki klau ki betap naka jing ting ya ka jing yap ka ba uniu Absalom ukon u ba i jong u yele persya ilo pa ni ki balalong kmilong pangat rangi snutho lada ki kon ki tam senang lada ki kon ki yele persya lada ki kon ki yele runar kat no ka jing jau umat nyim yo thia men met dap tang da ka jing so kya habagi khon ki le persai lagi kemi ki pa is ngau tho ba us em David umat ye kini ki jing ha ka jing em jong ki par ngai mdei tang na kata ulah di bani le aru ye ki thma ki bashar khai persai ki amalek ki Filistia bar ki wei ki long ki briu ki ba khlan bha jing tho khana ka ong bagi ba sipara bot Goliat ki don riu teli ki sendat ti ha ka wei Ndiu teli ki sendak kejat, hakawai kawai ka kejat. Ibriu ki barat ba ki baiteng. Ulah dei ban yele ki thmat ki thma ki bashar kai. Kata kalau ka jing lenti ka jing em jong sim David. Kom ubriu jong ublai. Na ta dau sim David ngis ngau tenat ba ban pule ka jing rawai sam ka jong sim David. Baro ngatrai lada keli ye ki par bengai la se ki babun persen ki nong ngis ngau tenat ban pule ka sam ka jong sim David. Namaru ya thu lot hang ni ye ki jing jau umat ye ki jing ye ki jing ele ha ka jing em ka jong u bar kum no blai ula don ringkat ha ka jing rawai sam ka ba ka nembar ka bakat pra ka khot basan us em David uang kum ni ki jing kum ka dujok kila ker tawyar yanga ki jing riam ka jing yap kila lap yanga cispa kan riulai uang ki jing kum ka jing yap kila klain saudong yanga Kijing sitom ka jing tep kila bat yanga ngala shem ka jenjar bat ka jing kuslai ngau ye kijing duhai ka jong sim David ka bau ya thu bet ya ublei ye ke ka bau mat ha ka jing im jong o namaru su tho ba ka jing im jong o ka long tang ki jing bat ki jing ele sudah Joseph Beliau jong ublai hakapor badang sam lalung baha adengkat ka jing ye ki men ulai ban mat ye ka jing hakabawa di ban yap hakatliu hadotan kabakini ki men jong u ki thmu sniu ban thep ye u hatliu khnang batang suwan ka liur uniap dilop ulai di ban ya lengba ka ying bendi hari Egypt klem dau ngau senai yu samla Joseph ulam hadi ke jing ya nadu bau dang samla ying bendi klem dau atliu mado tuan klem dau uli da ban mahat i kini ke jing ya ka jing im jong u kilai ngut ki samla jiu kilai ban ya leng ba ka lawar ding hapo ri Babylon Shadrach Meshach Abednego usamla Daniel wadi ban mat ya leng ba ka krem kising ka jing shapting ka jing sharkai ka krem kising ta kilong ka jing yait lenti jong ki brehu ki jong ublai job ubreu bariu blai ulai bandu no ya ki baro rengkat ki jing jau umat ulai daban yo yu to jau nakli ha kejat mlong tang ban pong sop tiru kata kalong ka jing em ka jong ubreu kabangi matang ye ki jing
Kijing yele sudah man kapor ha kajing em jongi. Ki senran ki jong Jisu. Ha bagi don rengkat bot Jisu ngam ban mudur. Ki mat i kijing at pelong hadur yau. Ka eryong ke besyir kay hadur yau. Sabaniap. Kata kalong kajing yait lenti jong kajing em jongi ki beriu. Ngau bakren bat pi barok ki basngap. Ngatrai ki kon sama ki badon kat bat ngihane ka janmet. Ki rangba ngimat bat ya kandu tang ki jing ki jing pang ki jing sitom ki jing janjar ki jing kuslai ki jing artatien ki jing du jing kermen sudah. Don ki por bang yo itang ya ka jing dum yongit wat la ka syai ka sngi. Don ki por kabangis ngawil de bangi don harangai. Ngiyat chane chatai kumubet. Namar kajing ban kia kijing ha kajing em jongi. Kapan kan mau yang ai kesenran ke jong Jisu. Ha kapor ka bagi don ha kaling ha kaduriau. Namar kajing at pelong kaduriau. Bar kale erba bar kajing syapting bar kajing dom kalaka yaki kat hadu baki yo iyo Jisu ki mudur penban bakadei karangai ipai para bangait barok ngatai pisu thu bha apdeng kajing jau umat apdeng kajing syapting apdeng kajing serkai jong kajing em ngis ngawila de bangi don hakawai pat kaperthe harangai. Namar kajing ban kia kajing kumta kini kisenran laong bakila kiu kata-kata Matius kat sawar penriu koong haba kita kisenran te kila yau iya bat uya jaka duriau kila su kiu kita ong kalong karangai kila len nyar bat syapting ngas ngutu bakum briu ki jong blai wat hapedeng yait rengkat bau Jisu man kasngi hande hapawan ki jing dum ki jing janjar ki jing syapting ki eryong ki jing at pelong ting asyai mudur balada kini kisendran ki jong Jisu lada lese ki bakham don jing pang sadem rabu ye ki lese ha ka jing ma ka bahong menta ka hat atak. Namar kajing syapting kajing tiu kajong ki. Juru mangi don ki por lakalong halade simet ne haying asam jongi. Nyo itang ki jingdum kajing artatien kajing du jingkermen. Bar habala jurthan kajing syapting. Natrai pisu thu bha. La syapting than. La sedang sakamudur bat thrais niu. Marhabawan kajing syapting kum mudur yano reyano kum syapting yano reyano akan mau bahag bisnam badon udiu klam kobit ani kajing syapting kabahadu laya trais niu uwei hakajing long beriu hakajing syapting hakajing tiu kum mudur sniu kum trais sniu teng-teng atu por ban ya kublai ru ngatrai kham ya sitom ham tam banyarung klumare kam de besuk namar kajing syapting lakum mudur sanebat satai don ki bayo pangru klam dau tang namar bang syapting palat yu kobit ham tam kitu ki badon ne ka sini BP lei teng ka kiu kensan ka BP kasiu kensan ka sini tang ka dau bang syapting ngasai muduri kan ni kajing syapting langi kiu bat syapting namar baum don utrai Jisu ngasngu kam dalilei than kum gibriu lada utrai Jisu dan hasenda bat hajan ya ngidang syapting kata kalau ka ke ba ki bangai hakatu ka por sngo kumba uniu kobet ukam hajan ban yau Jisu ha kajing imjongi kani borok kalau ka dau jong kajing syapting kajing kiu
kumbalong kini ke senran ke jong Jisu haka duriau. Hoi ublei jongi udon ringkat ban ngi haki por baro. Henry ngiklet ban keli ala dia. Langi don ringkat ne am berutrai ubau ublei jongi haki por baro. Ngi tiap tangi ka jing don kat ka jong Jisu ban ngi. Ngim tiap dia dia ngi don ringkat ne am marjan bob Jisu haka jingej haka jing sngow scam kum Kristan. Ujisu don rengkat bagi senran hagaling haduriau. Ikan mau ba. Udah yo tia. Henry ki senran jong u wat lagi don rengkat hajan bat u. Henry ka mensim ka jingai bagi jing snow scam jong ki hau trai ka jingai. Nakal kadau haba ka jingki palo bagi jing at plung ka duriau kumban telap no ya galing kila shepting. Bat kila kerkait da kasur ke bajam. Kalong tik kumbam don utrai Jisu hagaling. Kadau baro. Kalong bau Jisu don hajan barngi. Kat ba ka jingmut jongi. Kadok not jongi. Ka jingat jongi. Ka jing sngus kam jongi. Kam don hau Jisu. Matius pra pasal pesan kong hakmi ru hakajingki phalo kabakrau kalami haduriau kat bantelep ya kata galing daga jing at plung henry ulayo tia te habagi senran kilayawan hau kilai kersiu ya ong o kenrat to pen im ngin sayap hangni Jisu ngautu ya ka jing rit ka jingai ka jing sus kam jong gini ke senran ke jong Jisu buat lau don ringkat bagi. Takadau kad khot yangi ka don kam yangi ban long ki bajan bat ublai haka jingai haka jing snow scam kum ki Kristan. Kenang ba lada ka don kanu ru nginom ting nginom kyu namar ublai udon ringkat bagi. Habang yakran sepang kajing ton kal kajong William bat ngi lagi pulai ka Bible ngin lam hajan lap baro ibenta jong ka Bible ngin lam kajing ton kal kajong William bat ngi tenrei kajing ya ka long ba ngi ki bangai ngi ki balong ki Kristan ki ba pulai man ka por ngim sngow thu hakajing long mensim hadukat no kajing don kal kajong trai lam bat ngi Tinu beli tu bau Isaac, akapor ke bau don hapo Gerar ke senong Filistia, ulamat si bon kijing ya, ulati kawai ke pungru syabe hakinong Geral, ti kawai ke pungru syabe, don kapor ke bau kiu syapo Beersheba, ublay ulami pau hau Genesis arpun rewal pustau uong, baru try ulami pau hakata kemiet bat ulong ngalong u bleu Abraham ukpa jong me wat shepting naba ngalong ringkat bat me asharan bau bleu ai ho Isaac wat shepting namar ngadon ringkat bat me ubleu ladon ringkat bat ki konisel hakalanti bagyai syari kanan. Kabulong Yo Moses Swaban Yait ban mi na Egypt syari kanan. U teolong kakmat jonga kan lek lam bat me. Exodus lai khat ar u teu long shisha ngan long lembat me kalong ka ba shisha bau bleu la don ringkat lembat ikon Israel pada ki dei ban yai leng ba ka dure basau kam don kanu ka jing ma ka jing em jongki namar bau bleu la don ringkat lembat ki ken
I parabangait ngis ngau tho bau blai jongi udon rengkat lembat ngi keng. Kapas ngau tenan kalong bau blai udon rengkat lembat ki kat hadu sau pusnam maka jingait lenti nari Egypt syari kanan kakajat ka klem pedung ijan ki klem rim ong ka kitab Deuteronomy prash sau ijan kup jan sem jong me kim sem laman rim halor jong me lemne ka selajat jong me kam sem laat hakini ki sau pusnam ban mudur mangabat pi tharai sau pusnem ka jan kam rim ka kajat kam pedung tela ya than pi yai tang si kentang tharai la pedung ka kajat kalau sabar ka jing berkat jungi kum gibriu hangi gibriu ka ya than ban berkat sau pusnem banom pedung ka kajat banom rim ka jan kami lei hangi te ka ya than re hau ble te ka jam than namar hau blame duan ka bomla ki para bangai ngis ngau tho ya ka jing krau ka jing ton rangkat ka jong blai bat ngi keng ki para bangai habangi perkhat sepang usim David habu ulamat i jing kerku haka jing im jong u uthong ai ka jing rawai sam ka bachis pa ar huai ka baong sau pra hakmi utau busmar ya ki Israel unom sam thia lemne yo thia utrai un sumar ya ka jing me sabar jong me bar ka jing wan sepo jong me nadu menta hadu bom jukut te banom samthia banom yo thia la e palat pi mi ki pa te ngi i ki khon tang ba banom thia te banom samthia su te kam la ban long i me i pa i kham i su i siu ban ngi ban ba i mangi ki khon i te mi sabaru klau but por bathia ru kelik pech mi ten rei banom samthia su banom yo thia su ata te kam la ban long haka jing long mi ik pa ik nga tharai ka jing ik siu ka long palat ringinom la bar ka jing ik ba blai u jing i jing la jung ki ban sumaru ta badon kep teng haka jing long briu la temen ndala kham sang than ki siu chane satai sai la chi phang sabar chi phang haying chi phang sa phlau don teng kumong umat dia dapat satu hak jing long beriu namar kum beriu hendra ingis ngongo bangi don yo blai jongi ubam samthia ubam yo thia uba sumar habangi mi sabar sumar habangi rung sapo sumar habangi thia usumar nam don blai uba kumu blai jongi uba don rengkat bat ni man kesni kapas ngusi hangi ki khasi khamtam kane ka tin don rangkat i penon kam daka bok kan musib atho sun ka ikasim ngakan mau bong ni la ikasim te sibet te la byang na dong dong ong penum jonga dalong gum ta te pai dau kling ke ni ban kam bun su jing ker khu jing rangkat kan ni kalong ka jing trot jungi te ya ka jing ton rangkat ka jong blai ya ka jing ker khu ka jong blai ya ka jing la ba ka jong blai ngi ong ka ek ka sim yong ka bhanusip ka bhabok ngi bai don hakan ka kam pai ba teng ya kan du bon ki don bok ngai sa yong ba mai ong ba
iba idon rengkat haka porba mat jing ya ong lah pi ong ban tang ba ubleu don rengkat pa ya iba ban yarap katarul abyang ta dia ban pau ko yusmu ubleu don yo nong yarap don tabok kani kadi ka jing ya jong ka jing em jong ni henry haka jing sisha kadi ka jing don rengkat ka jong ublei bat ni pada bengait kata barok kalong kajing trot beriu wat langan dia piru kumcu. Ublei ulah don rengkat baru samla Daniel hakrem kising. Ublei ulah don rengkat bat ki langut ki samla jiu hakala warding. Ublei ulah don rengkat bat ki kunisel haka duriau basau. Isngau tu, ia kajing don rengkat kajing boleh lagi por barok. Usim David ublas ngau tu bah janai, ia kajing krau boleh jongi, bal kajing don rengkat kajing uong kum ni. Tam cis palai kundai shipo. Ladangan sim yang kitab yang menestap ngan syong haki bakut keduriau wat hang ta ka ti jong me kan yalam yang a. Bal ti ka mon jong me kan bat yang a. Sisia langayai du ya katem ka serniu ka jingyap ngan om syap ting ya ka besniu namar medon rengkat mame bat nga mat dei serniu jingyap rum hilei ngam syap ting namar medon rengkat mame bat nga Ublei ulah don rengkat buat Joshua. Haka kitab Deuteronomi laipuai indiu prawong tolong klan long selur wat kiu wat ting nama utrai ublei jong me unlei rengkat bat me. Unom ino ya me. Lemne unom gentat ya me. Nama utrai delede unlei haswa jong me. Unlong rengkat bat me. Unom ino ya me. Lemne kentai no ya me wat shifting lemne wat kau Joshua benjing ya. Allah job ya kan nong ba Jericho. Rengkat ka jing don ka jong belai. Don bala ban yang hakmat Joshua. Namar ka jing don rengkat ka jong belai. U Isaya nong thu lepa u badai tang u nong kren ya ka ka ba u belai uong. Nusul pati ki kerja ka iba boleh uang mau betah. Uya thok kum ni Isaya sa puai shipau. To wat siap ting me namar ngalong rengkat ban me. Wat ngau ma namar ngalong blei jong me. Ngan pensyat bor ya me hoi ngan yarap ya me hoi ngan kersan ya me dakakti ka mon ka hok jonga. Isaya sa pulai ar. Apa melek lang bagi ngan long lambat me. Bat lang bagi wa kin om telep ya me. Bat apa miait lang ba ka ding kan om ing. Lemne ka tlit ding kan om jelia ya me. Lu itu pa jong blai tu kren ba yiding sisa. Kren ya ka ka ba om blai. Ka ding kan om laban ing. Kawan katno kijing pang kijing sitom kijing ngausi kijing kuslai kijing duk kijing kerduk kijing ya kimla ban penjot maru belai udon rengkat pangi Isendan jong Jisu abagi mat haki eryong haduriau Jisu don rengkat batki ni kan mau bau wong Matius khatsau atpunyo handeu Jisu kumni ru ulak dan haki to uda ong to long slur de manga to wat syapting hapdang gi eryong ngos ngawi ke sur ke persiang ke jong turai wat syapting habai kren ke jingdei pakan ke jing don rengkat ke jong play ke pen mau yang ai ke we ke jingjia iwei bahing jonga iwan mau senram ban kiu selong Soban poi hawai loi, kadon ke turning, kadon ke thliu hakata ke turning. Ini ki bos barim mensua, ki bos ding mensua.
Namar belak peniuk pelat ya ka bos, yu ya ka teliu, kalong kumba berat syaliang kamon, hatorning, hakawi kariat ke bahaya. Kariat ke badon cispa arspa put cepok. Ti itang suong yang baka jiahang tanga ong kumno pilai im. Kat katu kariat, kebatang katu kan neput, kadon ka jing penjaga balong penuh, syariat baik. Ya tu yang ayong ngi kibasyong haka bos barok ngilngo. Yong hadin bala yu ya ka bos kelak berat seliang kamuan kajaga kamda heatan kajaga satang ban poi hakariat. Kajaga kabadon pelang don madan don mau. Yong yang ayam udon mau. Ong kumnu udon mau habangi ngimbiu i mau ang tu. Udon tang mau ubrangi pej ubarit bah. Kat kaslakti jong wei ubri orang ba. Kendai da pej yau tau mau, udai mau bas kem. Ubad jeliu hapo, kat mau siang ba. Tau mau bapau tang kandiat sekumba siput sejerong. Ulej bo ya katu ka reling jong ka bos tunum. Yau tau nar. Kabal tik kalong kubak kelam bat lok. Kam tuju syawa. Tati ong kajing ton kat jong play. Babun ti ong kabok. Kata kalong kajing yang iki perbangaj. Umau tang siput bapau sebar. Unlek lokhop ya ka reling jong ka tunum bos. Kadi kakti ka jong play. Akan mau ka perbangawan na po Delhi ngatray barok ng isang flight. Poi kajing pinyu. Alpis tu ay badon ki turbulen. Kamnong ka besuk. Barok yara mensim lo. Ngiru ani. Tekak bor ngatray don BP don sini don heart problem lah. Poi saka problem susu. Namaram day turbulen barit bae. Ndai ko mubangej. Hai shoblay. Ya kajing tonon kat kajong o. Mau. Ya kasam jong David. Ya yang bakat tamu sering kajingnya minum seting mga don kat mga habat. Are kawan mga kajing saaj. Isungan. Dang he susu to turbulen flight. Sngau tik umba syong kulai. Hakasrok abasniu. Syong kali kulai hasrok basniu long kumnu trai. Tang basngu kum Hamadan pat dia. Hasuin tang basngu kum Hamadan. Kajing snow scam. Don te don hasuin keng. Long ba syong kulai. Tendai snow kum Hamadan. Kajing sus scam. Mangis kau scam ya kajing don rengkat kajong bulai. Ipar bangi habangi IT hau bulai. Habangi don rengkat bat UU don rengkat bat ngi. Don kajing ngej ke scam. Don kanu kajing syapting yang ngi. Ibriu ki jong bulai, ki bladon ka jinget ki bas kam hau trai jisu, bat apa deng ki jing yele ki basher kai, ha ka jing im jong ki, kim don kano ka jing syapting, kim don su ka jing syapting, tang ka jing kemen suda. Henry ka ka bagi kuwa ha ka jing im jong ki kalong tang ka wei, tang ban don rengkat lem batu, tang ban long lem batu, tang ban long parlok batu, kata kalabiang mlilei mat snusi, mat kuslai mat ting mlilei. Tang ban long rengkat. Marhabadon mau apa dia kijing ya kemen kemensim. Jurwai om kan no tiang halawarding dai tiang gum nu pi halawarding te ya tan. Tiang ke namar ba mat ik jinton kat jong blai. Ini ki briu ki jong blai ki ong nyim ting ya no nyim sir ya no tang kawi ka bangi kwa kata kalong ba ka jinton kat jong blai. Bar ki thoi kini kinten jing ruai ki bangi sutunat bha. Ngam duai ban yo ka jing suk lem ne jing sngau bha por thei. Ya ka sitom ngan om syap ting tang bangan yo yaj ban me. Lembat me ya ka sitom ngan om syap ting tang bangan yo yaj ban me. Rengkat baru jisu ngam ju sngau kenca lok per thei kin du no unete unsa
lah kadai banyak duk leng babun jing ma rengkat baru jisu ngaju long skamba lenter lenti bun ki jing ma balu nong pen iem ngayai tang ma ulok basisha hap deng ki eryong bun chai tang ban long ulok tang ban long ubadon rengkat baru jisu hagi por barok kata kelak biang ong ni nong wai syam mensim para pengai habang iong kajing don rengkat ngatai nyimbak lai kani kabamut ulok uparlok ubahajan ubahas nda ubah judon rengkat bat ni saya ong uparlok ubasisya te ude uparlok ubadon hakas ni ubah bat kasnusi don ki porlok subha te gini hak malah kemat wan jing jing jenjar jing duk jing gerdu husnai kini apai dadin handai ulok ubasisya ude ulok hapreng kasnusi par hapas ngubha utau di jisu jungi ken kabentang kabalai bagabakat du habau blei don rengkat ban ngi don bala ban job yang ngi para mengai baru ngi tiap bang ngi sngus kambha bom don ka weipat ka bor ka bala ban job yo utrai ubau blei jongi namaru blei jongi ulong unong job ngatai ki menjur bat nga bau blei jongi ulong unong job haki ai baro war ka jing yap ru ka mla ban job yo utrai jongi ong ka kitab Isaya arpsan pra ulang wit no teli ya ka jing yap jiu nom tau de unong job Wei korin kat san sau san pesan san punyau ya ka jing yap lang wit no khoi ha ka jing job ka jing yap hang no ka jing job thiau jong pha hende ka jing yo blei ubla ai hangi ya ka ne ka jing job thiau dau jisu kres bo trai jong pai jong ulong unong job ngidon ha ka liang jong unong job ha perthei te ngi mat tang ka jing jenjar kata te baro khoi nya menjur lang hau trai te ngilong ginong job ong wio anies kan riu lai pulai ngala keren ye kini ki ke ru hapi ba pinyo e ka jing suk hanga hakata ka perthei pinyo e ka jing jenjar hendai tolong slur ngala job ye ka perthei ka perthei ki jing e jong ka ki ma ban job yang ni malu trai blai jong yu la job ye ka perthei ka balong ka nong sun ke jong blai hakmat jong yum don bala ban yang Namar utrai udon bat ngi, ong ka tinu blai Jeremia, lai pu arab nyau, hak mi ngalong utrai blai ka dok barok, don ka bom la hanga. Hangi teng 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 don ipor ke bangim sula kot bor syu hak bor jongi. Hak bor jong blai la. Sutunat katuka Jimina Rodriguez katuka nongile cricket hak bor ka ba. Hak final World Cup jong ka women's cricket. Yong ala thai ngam don stamina syu ring akan mau tangi begitu non to snap jar nama katma ka di jonga ka ngile ka di jonga i para bangai habang i don u blei u jongi mdon ka bomla para bangai duat langi khan kan no ngidi ban kan mau tang ka wei ka long ba ka jing job kam dei ka jongi ka jing job ka di ka nong kan ti ka jong utrai ong ka problem ar puwei lai puwei Yau kulai la kre namar kasni ke bali ile thma hendre ka jing job ka long ka jong utrai khlan kat no kulai umla ban yo burom mo ka jing khlan ka bor ka jing job ka de ka jong utrai bat habau blei jong i udon nangkat bat ngi don ka no ka bala ban job yang i ka de tang ban yai don hajan bat u hagi por barok rengkat ka jing ngai ke baskam bada u ngin job ka jing ile barok Namar dau trai don nakal yang jongi. Ubala banile batni ong ka tinu jong blai. Rum pralai puwei. Kumno tingin ya ong yakini ki ke la dau blai ulong hangana penta jongi. Ubala banile batni. Mdon bala. Joshua iweisan enum don wei ubala ban yang hakmat jong me barok kisngi ka arta jong me. Kumbang la don rengkat bar Moses kum tangan don bat me. Nganomino ya me. Lem ne ngan om kan tai ya me haka jing yem jongi ki briu teng teng ngisa le beng haki briu ki bakrau
Syai beng. Kan ya teng-teng kapan puslai kapan no men siam yang ini. Kata ini mat ala kajong-kajong jing im jongi. Don teng-tengi syai beng. Don teng-tengi syak keren beng. Don teng-tengi syak le beng. Handai kum ki bangai jadi mereka mau bam don bak hamla ban yo blai jongi. Ong kasam kajong siam David sispakat pran riu utrai u hakaliang jonga nganom syepting ubriu unle ayu yang nga. Ubriu unle ayu yang nga. Ong kasam kajong siam David. Don bala compare pi ben compare pi le ben ngiman ki jing kuslai ki jing no men sim nama ka jing sha nyau ben buriun le ayu rai long pelaj utong iken Jeremia wei pra ka kandai wat chapting na ka benta jongki nama ngalong lambat me ya ka ban pelaj ya me ong utrai ite kini le persya ya me hendrai kin omla ya me kijing kijing snowsi, kijing puslai, kijing pangistom, kilaban yele ban me handai kenom la ong Jeremia. Nabang along rengkat ban me ngan pelaj ya me ong utrai. Ipara bangai kedure basau kamla ban job iki Israel ban jam syasiliang. Kakrem kising kamla ban job iki sam yo Daniel. Kalong pen ban penkin tiu ya kakedan nong sensyar. Kalau warding kamla ban job iki sam lajiu, kalong pen ban pentiu ya kaburom jong kisau lain kisam lajiu. Ki eryong haturiau ya ki sendran ki jong Jisu ka mak ban job kalong pen ban banang pen skam syuk ya ka jengai kum ki sendran ki jong Jisu ki parab ngai ki jing tenjuk ki mak ban job yang ni ki jing pang Yistom ki bagi jing syapting ki mak ban job yang ni namang itip bagi jing don ublei bat ni om don balak ban job yang ni bat ngilong pen ban ka jing pen skam syuk ya ka jengai jungi hau trai Jisu abau trai udon bangi mdon balak ban job yang leng bagi tak jing ki bangi man kapen long pen ban bangin nang long ki remnang ki rungai ki beskam hau trai Jisu belum lang lengkot bat penkot parbangai kum tangis ngau tho syai bah ka jing lenti jong ka jing im ngia kan do bat mat sibon ki jing ki jing jenjar ki ngau si ki jing kuslai kijing ele kijing du jing kermen hendrai kum ki bangai ngis ngus kambau blai jongi ula kular bandon rengkat ban ngi ula don rengkat ban ki kunisel hakaduriau besau ula don rengkat ban ki samla jiu hakrem ki lawarding ula don rengkat baru Daniel hakrem ki sing ula don rengkat bagi senran haki eryong ki basyir kai ula don rengkat ban ngiru bat pi bat nga matrai menjuri kan ni ulah don rengkat ngau bayang hang ni dei ke jing ton rengkat ka jong blei bangang lak ban yang hang ni pi ke basyong ban sngap hang ni dei ke jing ya lam ka jing ton rengkat ka jong blei ba pidang lak ban sngap ki ka kebon ka tin jong blei u blei ulah don rengkat hapdeng ki eryong jong ka jing im jong i ulong uju ublei uban don rengkat bat ngi hagi por barok asnam temai arpun riu arpun nyau arpu pra unang ya don rengkat bat ngi ter ulong tang mau perlok basisha pagi don rengkat bat ngi lahas ngau bha hapang has ngau si ne kuslai ong norwai shemen sim lai span riu jing ut ka men sim ban snap hagi jing kuslai ban rap hajen jarba ban snulem umune ulok bangala syam ulok une ha ingin syam lawat shalom lawat syatem ulok bayaine kat bayem hashitom barok bat hakim hakmi ngangalong rengkat bat pi halagasngi ublai naga bentaka burom jong amen. Ngilapoi siya kabakut jong ka jing syakri ka jong iu blay. Pau ka jing sngongo iu blay upala don rengkat lamban ni. Nanu pas dang jong ka jing syakri baradu kumni bangin penkut ya ka. Ublay ngker ku yang ngabad ngilang barok. Ngin mi nakaying ka bagantang ka jong blay rengkat jing ker ku bakan saitam ka jing im jong i. Bangin ang laban yai rengkat. Rengkat bod trai Jisu bolong parlok uban don rengkat lamban ni haki por barok.
ngini penuai no ikan eka jing syakri ke jongi daga bangya so lang ka jirwai ka ba lais pa san bukandai bat lais pan rupo ajisu long ulok bakordor haba jing jenjar yang agiban un penkhya donut baswai borbat jing ai ajisu long ulok bakordor tangu jisu long ulok bakordor jing stuk bat jing tengan mensim wai haka kesangti klan jong u nga shania ngam shep ting shu jisu long ulok bakordor jisu long ulok bakordor habanga klon wiram habanga khot un jubab jisu long ulok bakordor kirwai balai spa san pundai balai spa andrupo bat hadin balai ban ruai kan jing ruai kerpadik pastor pimolong ban bu jing ruai lingkot ban plaj ka jing kerpu penwai Jisu long ulong bakor dor aba jing jenjar yang giban un pen kya donut paswai borbat jing ai long ulok bakor dor Jisu long ulong bakor dor Jisu long ulong bakor dor habakelon unyaram habangakot unjubam Jisu long ulong bakor dor tanggu Jisu long bakor dor jing sumpat jing tgen men swim ai hagak sang tiklan jong nga shania ngam shep ting shu Jisu long ulok bakor dor Jisu long ulok bakor dor Jisu long ulok bakor dor habakelon unyaram habangakot unjubam Jisu long ulong bakor dor langayan leng babin kings bat jing at pilun kajor dang trim ngam chep tingan om kinran dong pen im udon hajan Jisu long ulong bakor dor Jisu long ulong bakor dor Jisu long ulong bakor dor habak
kun jiu bam Giêsu long u long ba cor don ân ta wai jing im ngăn ôi xa ying bắt y lok y ba la lên chắc man in sayar wai lang baro ya u jiu nom ban ya ro Giêsu long u long ba gor gor Giêsu long u long ba gor gor Giêsu long u long ba gor gor haba kelon gun yaram haba ngakot gun jubam Giêsu long u long ba gor gor Ngene doai. Ya ingu ya me ablay leng ba jang ne kapor bang yo bang ne senglang. Ya ka kerteng jang me ka ne ga yeng ka bekentang. Bani ayu ka konra ba mala ker khu ka wai pa ka wai ka benta ka bang yo ban pendap lamba ka ne kapor jang jing shakri. Bat kum juru ka konra ya ka khobor ka bang yo sngo no shakri jang me. Ka ba pen kan ma wi konra ya ka jing alam ka jang me. Bat ya ka jing don kat ka jang me ka jing em jang i haki por baro jang jing ya lanti. Bat ya rap ni konra bangin nang shan ya ame ba bangin syaru ba memang nang yalam yangi ling ba kijing ya lenti jongi ling ba kini kesngi bagi por hapreng bon kijing syam kijing kendo kerkhuru nam tau syakri jong me nang penyo yu ka mat ka basat ka bakhlan mat kham dam me ba udang la ru kan rat ban syah ka jing yalam jong me haki por baro bat kerkhu ngi lang ka ni ka por amangin semi no na ni ka yeng ka bakan tang jong me baraka bawai no ngi kerpa di ka jing ba ka jong oblei ka Kajing ayah kajing jis kuras lama kajing asalak kajing umben sih makoi. Ini kajing kerhu jang kinlai hawa kin lorkat bat ni. Lemru balaka balang ngajang me. Hang ne bat akhleng satlak apartai. Mentah syaduki bam jukut ru. Amen.